Nagari ka Akashvani Shillong ka khubor ban puli di ka sanni jana kimat bakong san jo ka khubor. Mentang si on poi Menteri Ketenat Youth Affairs and Sports jong Sarkar India u Dr. Mansukh Mandavia ha Shillong ha ka jingwan jungo balai si ki jong u ye ki jingpun kre ka jalai ka National Games balai pukundai. Ka jini shimenta ki samla ki sports bat hakikam yate ki imlang salang kin penkiari ki ne ki jingkerni ha ki jinglien besniu ong ka menteri khna jo Ketenat Sports and Youth Affairs ka Raksha Khatse hawa ajingkran ha ka IIM Shillong. Bu monong rem menteri rang ba konrat ke sangma ban sinapan ba ya ka surok dikya su tengah saipung pala semasi ha East Giant Hills District. Bat penbena kerteng ka sang United Democratic Party yau kertong ka party uban ya aireng ha ka election siteng samai na ka Shillong Parliamentary Constituency. Iku buat ki babnya. Menteri Ketenat Youth Affairs and Sports jong Sarkar India u Dr. Mansukh Mandavia unwan si Shillong bansa na kabentalai singi na duo ka arpundai terik hadu ka laipui terik. Menta ubenai jemang na kabenta bani sim menta ha ki program ki bede ki samla ha ka bede ki jeng pendit penbiang ha ka liang ka sports bat halor ki scheme bala beiteng ka ara ka Sarkar pedeng ha ka jengwan jeng u Shillong menteri unpli ya ka integrated multipurpose indoor sports complex ka bala sina ha ka jenglut ka ba sispa lai pu ar point khandai klur tengka ha ka jingdan kat lang ju menteri rang ba ka jelau konrat ki sangma. Ketika kompleks kanlong ka jaka ka bakong santam na kabenta ka National Games ba live kundai ka banlong ha ka jela. Utai menteri jong Sarkar India unidan kat ru ha ka Chintan Shivir ka ban penlong da Ketenat Youth Affairs un kami bnya ye ki jingpun kre na kabenta ka National Games bat unlet jurip ye ki jingte jing sina na kabenta ka sports ka bakam thup ru ye ka jing penbit penbiang ha Sauli Sports Complex ha Shillong. Ka menteri khna jo Ketenat Sports and Youth Affairs jong Sarkar India ka Raksha Khatse nen ko si ka khot lawer ya ka jingpun ki jong ki pat ba halo ka thong ban persya ka jingpun dan kampat hari drugs ka Khatse kala ong ye ka te haba ajingkran ha ka program Nasha Mukt Yuva for Viksit Bharat Purvatar kabala long ha IIM Shillong ha ka ba kala banjur da ka ba ong ba ki samla kari India kilong ka bor ba kraw tam jong kari bat ka jinglam ninti ki ha ka kom ka badai ka long ka ba kongsan na ka bentaman penurlong ya ka thong jong ka Viksit Bharat arhajar sakunyo. Ka menteri kala kedau halor ka jingkong san jong ki sports bat ki wedi ki jingi simenta ha ka ba kenti ki sinong ki thau ha ka ba yalam bat pen kiar ki samla na ki jingkerni ki jinglien besniu bat na ka basa kiar ha ka imlang salang ha ka ti program lawan ni simenta lang da kinong mikmat na ki sang balang kinong yalam jong ki jaka puli bat ki youth officer ban penklan ye ka jing penklan jing tip alor ka jing sni jong drugs bat halor ki sin jam yalam nanti ki samla hakalen ka than stelam mi ka menteri khna jo Ketenat Youth Affairs and Sports jong Sarkar India ka Raksha Khatse kalali jingo ye ka Sports Authority of India Nehu Center ha Shillong nen kasni ban kmi bnya ye ki jing te jing sina ki bede ba ka sports bat kalai kren ru bat kinang ilakai ki coach bat kinang penia ye ki jat jing ilakai ba pher ha ka jing jingo ka jongka ka menteri kala lek kimi ye ki jaka ajing kai penpit ha ki jing ilakai ba bunjan bat ka penslur ki samla bat ikinong ilakai sports bakin be sa khamat sa ka jinglong balat tibet tam da ka jinglong renti bat da ka jingkut jingmun. Ka menteri kalai simenta lang ru ah ki jing ilakai ki ba kentup ya ka siat khnam Indian round archery bat ha ka football rangkat ba ki samla nang ilakai haba banjur halo ka jingklan bat jingkiu ka than stela mingi ha ka leng ka sports ka menteri kala ong ba ka jing beiteng ka ba yai biteng na ka benta ki tiar kitar ki jing tejing sina bat ha ka jing ajing kai pentben ka batista kilong di bakongsan ha ka ba kentiu ya ka roy ka man jong kinong ilakai kani ka khubor kawan Shipina ka Akashvani Shillong. Naka Akashvani Shillong matang ini beteng ye ki khubor ki rang sa. Menteri rumah konrat ke sangma nen kusing labu yu manong remban tei kentiu kedan ya ka surok dikia su tengah saipung pala semasi ha
kasinong latar ke ha East Giant Hills District. Ketika projek ia kabelabay tengka ka World Bank hapo ka Meghalaya Integrated Transport Project kan sinapan bahaya ke surok ke basan pupra point iway not kilometer ha ki arwat ki jing sina. Usumbut Menteri Rambak ke Jela ubak sengaw balang dahar ke MLA jeng ke su tengah saipung ke kong Santa Mary Sela bat u MLA ke Klik Riat ubak Kerman Sela kilai dan rekat ketika jing elang. Lakmi linti ba ketika surok andala dep sina kan kenti sibun ya kan lat peniasok ha kalik kawan kan pensuk kakit ka ba kan kenti ka yok ka kot leng ba kilat kamai bat ru ya ki kampenroi ha keleng ka than Giant Hills da ka pen klan ya ka lat peniasok sedu ki jaka ki bekendang tam jo ka district bat kan pensuk ya kakit ka ba bat kalik kawan jo ki pat ba. Kaseng Sang Partai United Democratic Party UDP kalapan benai ke kerteng jong kertong ke parti Wei Niki Mukhtiar Balak Hamsan uba Vivian Stone G Karngap kenta ubani aireng ha ke election siteng samoy jong ke Shillong Parliamentary Constituency. U Presiden ke UDP uba met ba lengdo uloong ba ke jengelap election ke UDP mentah ke kenti kan pai kemat kerpang Syaki Hok jong ki trai muluk kasensya kadar ke babaha bat hakaroi kaman ha ka ba ulopen snguru ya ke jing sngus kem ba ka parti kan la ban le bah da ka ba khmi ya ke jing long jing man bat ka kedam jo ka parti ha ka election district council ka balala ha ba ajing kren ni ke jing elang pen benar kertong uba karngap kenta ulapen pau ya ke jing songo ikinang elam jong ka parti UDP ki bala ai ke jing senia hu bat ki bala ai lat yu ban ai reng ha ka election ban wan kum ukertong ketai ke Sang Sang Partai uloong ba la da usa jit kum MP uni trailang rengkat bat ki begi para MP ban ra ikimat ki be dei ba ka Meghalaya ha ka rensan jong kari kaseng ki sangla puli Giant Students Movement JSM kala penlong ke jing ki persya da ka bara lama yong ha East Giant Hills bandawai ke jing penkelai ki kendon ti do yong kham tam ya ka SOP jong usnam arjar arpuwei ka ba ajing bit ban ti do yong tang ha ki jaka ki ba ke jing he ka long hadu 6 hektar u General Secretary jong ke JSM uroi tri rekhar ulo ong ba ketika kendon ka ailat tang ki cooperation ki ba he bat kam kentup ya ki nong song snong ki ba ka jing ti do yong ha ki jaka ki ba red ki ba pendap ya ki jing dan kam ki ba man ka sngi jong ka yeng ka sem bat ki ba shania ya ka kamai ka ji pateng la pateng tang ha ka ba ti do yong ka JSM kala dawa ba dei ban penduna no ya ka jing he jong ka jaka ban yo jing den ban ti do yong syaka 100 hektar kenang ban plila lem ya ki bati do yong ha ki jaka ki berit bat ban la pendiang ru ya ke jing bom yo kam yo jam hakatan nakaliang kibor penya district la kulare ke JSM ba on ailat iki bakin le ya kendo yo menteri rang ba konrat ki sangma bakin la ban ye kendo markmat bat u kenang bakin pensngau ya kita ki jing ut ki jongki ka Joint Action Committee of Truck Owners and Transporters kala pedang subaha ya ka one time settlement scheme bala pen benar ka sarkar Meghalaya ka bala pen sting sikat DA ya ka jing siu bala sateng jongki khajana kali ka JAC kala ong ba ketika rajong ka cabinet kalong ka bansa kan mau bat ka ban long ka jing mentoy ka bakraw ki trai kali kamai ki bala mat ya ka jing ban khia ki khajana kali bakim simlala ban siu la bun snem unong ai kitien ke JAC usumeyo sayu ulapan pau ke jing songo yu sumbut menteri rang ba ka jela uba sngau balang dhar halo ka te jing penbet ki jing e ka bala se sa teng la slem ha kat ba ka secretary jing Meghalaya International Export Chamber of Commerce ka kong doli kong la kala ong ba ka te sin jam trikam ba ka sarkar la pentrikam kan yarap ya kinong salan mar ki bala sakta na ka jing thut ha ka khayi pateng bat na ka jing duna ha ka yo ye die thiet lengba ka te scheme ka sarkar kan map no ya khandai phone ka sispa ka kuna halor ki fitness certificate bat prapo na ka sispa halor ki khajana kali kamai kaktu ka ni khubor lakot ka balawan sapina ka Akashbani Shillong ha ka por prabajing ni so pat baga Daily Station na ka banta ki khubor ki banwan naka